Kublai pi ki parari ba iet baro. Ngalayo pliang sibun teli ki siti na pi baro na kabenta ka man ki ban. Ngalayo ru bun teli ki message haka social media bat haka namo app. Ngas ngongo ya pi na kabenta ka ni. Haka ni ka program kadai ka jing ngokmen ban yo kren ya ki jing persang ki ba ai men siem markeliang. Ban yatho iki kana jong ki jing kala lingba ki jing trei pat ba hakari borok kawai. Hakani kekenti bamenta kasengi, ngakwa ban kren bat pi sepang ki jing trei barat ba, kabalong ru, kabadon kambha, haka jing im jong manla unong chong sinong hakari. Henrei, haswa jong kata, ngakwa ban keli kawai ke jing keli ya kisamla jong kani kejuk menta, kiba hapadeng karta, arpusaw hadu arpusan senem bat ngadakwa ru bapin sim kiabha ya kani ke jing keli. Hatu pitip na ba sisian lakni elut ya barok ki hok, na kikime ki kpajong pi hakapor bagi dangdon hakarta kat mapi. Lese, pila ban perkat kumno kani kala ban long. Henrei, ko paralok samla, kani kala jateng hakari jongi. Dayau senam siajar kendai spa nyo pusan, hakapor bala pentrei kam ya ke emergency hau benai jeliau. Hakabala kini ilut ya barok ki hok jong ki nongsong sinong kari. Kawai na kita ki hok kadai ka hok ban im ke jinglat lut ke basimet. Ya kabala ai sabaro kinong India haka kerdan an arpuwei jong ka riti sensari. Haka takapor keladon ka jing persang ban pendam ya jing sensar pajba hakari India. Late lakam ya baro ki yang kasari bat kiwei ki jakatrei kam ka an bat kilat pathai kubor. Sim lala ban shoni kino ki jing tho klem dayo ka jing bet ka batikana. Ngakin mau baklakang wat ya unong ruwai baponam kari ukisur kumar namar ba umyasha berkesorkar. Lakang yu ban lek ruwai radio. Wat hapadeng sibun ki jing persang ka jing kem ya ki hajar ngut bat ka jing ban ben haki lak ngut ki briu. Sim lala ban pinki ya ka jing shania jong ki patba haka sensar patba. Na kabenta kinong India ka jing kordor jong ka sensar patba ka bladon haka do asnam de ki post pa snem kala wanra ya ke jing job. Kinong India kila tau tumai biang ya ke sencar pajba da ka baweng ya ka emergency. Kalong ka ba sisa ban wat kum kata ka nuksa ban job ya ke jing sencar simen. Hakapor emergency ngalayo ya kalat ban long usaki ban long unong kersan lang haka jing ya ki jong ki para nong song sinong. Ngala kersan kum usipai jong ke sencar pajba. Minta habakari karakhi lekmen ya ka amrit mahotsaf ka jingdap nyopsan senem jong ka jingyo lat luot na ka jingsensar nongwei ngimdei ban klet ya katay kapor ba sirkhay jong ka emergency ki pateng ban wan ru kimdei ban klet ko parari ba kamyar bandon na pedeng jongi bam sngaw tenat iki ki badon ha ka sahit beneng bat ki wei ki bayedei bat ka hakapor kena ki klor bat ubnai ki don sibun jat ki kana na ka benta ki samla ka judon ka jingong ban kinjo shalor syaka sahit hakaban pin urlong yala ki jong ki jing ang nuot. Minta baka India klayo kenjo sejerong hakaba pin urlong ki jing ang nuot habun kiliang te kumno an ong ba klempat yo kta ya ka sahit beneng. Hakini ki kindiat senem balala bun ki kam barat ba ki beidei bat ka hau lala ban kenjo dakari India. Kawai na ki jing job bakongsan kadai ki jing pli ya kawai ki agency ka belajar kerteng in space ka badai ka thmei trikam ka bapli ya ki lat na ka benta ki private sector jong ka India hakabai dei bat ka jing start hau. Kani ka jing persang kala kring jing mut sibun ya ki kon samla jong kari jongi. Ngalayo pliang ru ya ki message ki beidei bat kani na bun ngut ki kon samla. Kindiat sengi mensua kat bangadang lek pli ya kawai ke headquarter jong ke in space ngalayo ya ki jing syampang batemai jong bun ki samla ki bapersang ya ki kam temai ne ki startups ngala kren ru bat ki slembha piru pin sngo lengo sibun lada pitip syapang jong ki kum kanuksa ka kam kelanang state bat ki temai teri kam batemai ki lanang bun kendiat senem mensua hakari jongi om judon bapoi perkat ban sedangi ki kam temai hakatanat hau. Minta ki tenat ki baterai hakani kaliang ki don palat sispa teli. Kawai kanuksa ka Chennai bat ka Hyderabad ki don artli ki space startup. Ka Agnikul bat ka Sky Roof.
Kini ki startup ki dei ban penmi iki kali ki ban kit iki mar ki barit sha hau. Namar kani ka jinglut jingsep la khen antat bakan duna sibun ban ya ka bamen shua. Haka juk kupor ka don sakawai ka startup ka bana Hyderabad ka bakerteng Dhruva Space ka baterai haka ban penbiang iki solar panels na ka benta ki satellite. Ngalai kendo yu Tanvir Ahmed ubana digantara ubadang persang trei ban wat iki jaka ki basep haka hau. Ngala bo ya ka thong na ka benta jongki bakin pindon kam iki jing start bathmai ban pinbiang ya ka tei ka jing dawa. Ka digantara bat Dhruva Space kin persang ya ka tei ka kam na ISRO haka sien ka beningkong haka laipoterik ujelio. Ka neha ka badai ka nongseng ya ka Astrum ka badan ya ka themai ha Bangalore ka trei ha ka startup ka ba compare. Ka batmu ban penmi iki antena ki balong madan bat ki baret. Henrei ka dorpat ka long ka bajem. Ka jingdawa na ka benta kini kan long ka bajurbha ha baro ka wei ka prathei. Paralok baro ha ka program in space ngalai kendo ru ya ka Tanvi Patel ka badai ka kena school jong ka mesana. Kadang persang bantrei yau satellite uberit yau ba on sepenrung syaka hau hakini ki kendiat benai ki banwan. Ka Tanvi kala yatu sepang ke jingtrei jongka haka ketien Gujarati. Kum ka Tanvi kidan kumba nyau sepasan pongut ki kena school hakeleng kari ki batrei ban pinmi ya kumba nyau pesan teli ki jat satellite ki bakum kitei haka Amrit Mahotsav. Bat ka longru ka ka bas ngaukumen sisha baki babun na kini ki kena school ki wan na ki sorred jongkari. Paralok baro kini gidei ki juk samla ki baperkat ya ka hau kum ka thong ka bakin le haka ba jar kamen chua. Menta ki lala ban pinmi yala ki jong ki satellite. Haba ki samla kari ki long bala kre ban kenjo cha sun beneng. Kumno kari kandang sa dien. Ko parari beej haka man ki bat menta tungin ya kren chapang ka wei kamat ka ban pin kemeni ki donut jong pi bat pin yo men sim ru sibun. Dangshen Niraj Chopra ubala yo ekta ka maksiar haka Olympics ula pau biang hakimat bakongsan jong ka kubor. Wat hadin jong ka Olympics Niraj Chopra udang yo jingjob susu haki rensan baper. Niraj ula job ya katakama rupa ha Pavo Numi Games ha Finland. Tang kata ula yo ru bantau rekod temai na ka bentaya ladi haka javelin throw. Niraj ula wanra jingsarong na ka benta kari da ka ba yo korea ka takamaksiar haka Kwartane Games. Ula job haka tay ka jingya kun ha pedeng ka jingsniu jong ka sunbeneng. Kani ka day ka jingshit rehem basisha jong ki samla ki bamenta. Nado ka startup hado ka rensan yelekay ki samla jong kari ki tawi ki record batemai. Haka Khelo India Youth Games kabadang Shulong Shen ki nong yelekay jongi ki la tau bun ki record batemai. Pin ngokmen bantip ba la tau khat artli ki record temai haka tay ka lempung. Tang kata khat waitli na pedeng kini ki record batemai kila wan na ki kentei. Ka M. Martina Devi jong ka Manipur kala tau pratli ki record temai haka weight lifting. Haka juk kapor ka Sanjana, ka Sonakshi, bat ka Bhavna kila yo bantau record batemai da ka jingtresh tom jongki. Kani kalong ka kubor ba kinong yel akai ki ai ba ka kerdan jong ka India ki rensan yel akai kala nangkiu bat kan kam klan chuchu hakalawai. Nga ai kuble yero ikini kinong yel akai bat kinang le bha chuchu hakalawai. Paralok baro kadon sa ka ka bakam kerpang haka Khelo India Youth Games. Menta ka kenti lanang sa ki chuchu ya ka jingdon ki sap ki pong ban yel akai bat kidei ki kon samla ki bawan na ki long yeng long sem ki baret. Kini kinong yel akai ki lahap ban mat sibun ki jing haka jing im hado bakinda poi sa katong kabaki ang not. Ki kimi ki kpa bat ki bahayang hasem jongki ki don ya kebenta ka bakraw ban yelam ya ki sa kliar jong ka jing job. Adil Altaf udai ubana Srinagar bat ula job ya katakamak siar haka yakop nya cycle hinyau po kilometer. Ukpa jong udai tang unong sujan penban sim lakan randien ban treistom bat pin urlong ya ka jing ang not ukun la jong. Minta Adil
ula pensarong yala ukpa bat ya barok kawai ke Jammu bat Kashmir. Ukpa jong u El Dhanush uba long try na Chennai udai tang umistiri dieng. Penban ulap kersaan yala ukun la jong haduk ba undala yo ya katak maksiar haka weight lifting. Ka Kajol Sagar kabla yo ya kanam ladu haka weight lifting kadai ka kun jong usanggil uba desha. Ka Kajol ka jukersaan yala ukpa haka kam jong u bat ka persang ru haka jing yele kai la jong. Kalayo jingyero Shibun haka Khelo India Youth Games. Sa katanu kabana rotak kabla yo ya katakamak siar haka wrestling kala wan na kalongi ngalong sem kabaduk haka ba ukpa jongka udai tang unong nya bos kabakit iki kena skul. Ka jingjob jongka tanu kala wan ra burom ya ka yeng kasem jongka barok kawai. Paralok barok kinong yele kai ke India kila nang klan bat yo mensim Shibun menta. La kentup ru iki jingle kai trairi haka Khelo India Youth Games kum ka gatko thangta yogasan kalari payatu bat ka malya khamb. Paralok baro kan sadon ka international tournament jong ka jat jingle kai ka bami ne India ka baladon hakani kari nado ki spasne menchwa kadai ka chess olympiad ka ban sedang nado ka arpu pratarik unaitung. Ka jingyakren halor ka sports minta kan omlong ka bapura klem ka kerteng jong ka nongki ulum ka purna malawat ka bana Telangana. Ka purna kala pendat cusu ya ka nam da ka ba pendep ya ka jingkiu ya ki nyautli kilum ki ba jrong bat ki ba ban kiu ya ka ba ki ong 7 summits challenge. Ka purna kala pensko sorong ya ka India hadin ba kala pendep ya ka jingkiu ya ulum Denali ubadai ulum bajrong tam ha North America. Kapurna kadi ka kun jo kamay India kabala pendep ya ka jingkiu ya ulum Everest hakarta ka badanglung kata katlay snem. Paralok kat badang ya kren na ka sports nga kwaru uban siyem ya ka kerteng jong ka Mithali Raj kabadai kaway na ginongyel akay cricket batibit jong ka India. Ka Mithali kalalong ka jing ay min siyem ya kibabun kinongyel akay nga ay kublay kitbok kitruyang na kabenta kalaway kabapernay jongka. Ko parari ba iit, haka program Man Ki Baat, ngilay kren halor ka jingjob haka jing persang ban pinmento ki blak hensap ay. Kaway na kinuksa kaday ka Aizol, ka nong ba jong ka Mizoram, kadon kaway kawa ka ba ityang, ka Chitelui, ya ka bada ka jingle bamsit nyaw la bun snem, kala-kalalong penban ka jakalum nyud ka ba isir kay. Hakini ki kendiat snem balala, kila don ki jing persang ban pinimbiang ya katay kawa. Ki pat nyong chong snong bat bun kali ki seng Tremon sungobha kila pentrekam janay ya ka Chitelui action plan. Katay ka jing persang kalalong ru kalat ban pinmentoy sa kaspa ba ka bakraw na ki jaklia ki brayo na katay kawa. Haka jing sisya katay kawa bat ki rut nong jongka ki dap na ki plastik sudah. Ki seng ki baterai ya katay kakam kila siem ya karay ban tao ya kasurok hakaway ka sunong ha Mizoram da ki plastik bat kiway ki jaklia ki belalum na kawa. Kadai kasurok plastik ka baningkong jong ka Mizoram haka balayo lang ya ka jingkut bat ka roy kapar haka juk kapor. Paralok baro ka bakum katay kakam las dangru da kisamla jong ka Pudu Cherry. Ka Pudu Cherry kadai ka badon haka rut nong duriaw. Hendray la pinjaklia ya ka sunong kataw da ki nong sangkay ki babret patari ki plastik haki rut duriaw. Kenang ban ya daya ka ha duriaw, ki rut jong ka duriaw, bat ya ka may maryang, ki nong song sunong jong ka, kilas dang ya ka jingpen kuot, bat lum ya ki plastik man lakas ngi ha karya kol. Na ki jakli abalum, la yo ban sinay ki sbok kendaw, bat ya kiway, la teliat biang ban sinay ki tiar babun jan. Paralok, kat bangadang kren sapi, kadon ka cycling rally ka barang yat menta ha Himachal Pradesh. Ngakwa ban tu api sa pangkani. Kaway ka kinhun kinong nya cycle, kadang mi na Shimla sa mandi, ban ra ya ka kubor jong ka jingle khud. Kani ka kinhun kan yat kumba arspa sanpo kilometer haki surok jong ki jaka Kinong nya cycle, kidai nado ki kena hado ki balahe lasan. Lada ka saudong saukun jongi, kum kilum kiwa bat ki duriaw, kine haka jingkhud. Kamut ka kot ka kya jongiru kan bit kan biang.
Pidei ban yai tho sanga yaki bakum kini ki jing persang. Ko parari jonga, kaliur kelanang beteng hakari barok kawe. Bat uslap ulanang jur haman laki jela. Hakum kini ki por, ngidei ban wat yaki lat kilinti ki bakam ti kena, kumno ban kunai yak umbam umdi, kumbalakit kia dak imlang saalang daki spak senem hakari jongi. Hakawai na ki jingkren hakaman ki bat, ngilai kren, bat pelio jingmut sapang ke jing koridor jong ki pung na try kendau ki badon de ki mau kendon ban hiar kenang ban yo yakani ke umdi. Kawai ni kini ki pung ke beladon kumbasis pak senem kadai ke badon ha Udaipur, Rajasthan. Ban la ai kerteng yaka Sultan ki Bauri. Ya ke belasim da urau Sultan Singh. Kela long ke jaka langnyut namar kadau jong ke jingbam sut nyau ki brio. Katu kan ningut ki samla kilalap yakani ke pung bat ke jinglong jingman jongka. Kalapin sengausi ya ke jingmut jong perkat jongki. Kumta kila rai ban kam pinbit pinbiang ya kani kepung bat lapen kela kerteng no Shah Sultan si Sultan. Kini kisamla kila persang ban pinyeso ya kani kepung bat karwai ke siau kaput ketem. Kabak kedup ya ke jingmut jong ke Sultan. Lapen long ru ke program ke baidai bat karwai ketem hadin ke jingpen kuat bat jing maramot jong kani kepung. Kabla kring ru ya bun kinong wei nabari pan wan jungo ya kani kepung. Ki samla terikam ki bala wanra ya kani ke jingkela ki dei ki betrei hakikam ki beidei berkakhen ka dia pisa. Bat hadin katu kat ni sengi on rakhe ya kasengi jongki kum ka chartered accountant de hakasitarik unaitung. Kumta nga ai kublei lupa ya baro ki chartered accountant jong kani kari. Ngakwa ban kia halor kani kapang kabaidei bat kirukom baper kumno ban penne pensa ikipung kiwa dak ba penlong iki program jinghikai ki ban yasno ru bat kaput ketem dak bale kumni ngin yo bun ru kilat jingerap bat ngin nang ru ban sumar yala ka jing im simet ko parari ngangech kem piatip sepang ke jing puson nakawai ke kot bakut carai veti kabamut nang ya caprang ha ke imlang saalang bat hakaban sumar ya kamei mariang. Daki spa ki hajar senem kilayat bat kari jongi kelanang kiu irat haki jaka baper ki bayedei bat ke jingstat kaput ketem bat karep kariang. Kini baro kila urlong tak ba pediang ki but temai bat ki jingkla ki bami manla kasngi. Ngilet ban sim benta habon ba ki pilgrim bat ngi sem bat yo iru babon ba ki riungat kila sim benta haka chardham yatra bat bon ki wei ki dev yatra ki bela jupen long hakari jongi nakapor syakapor bat om tang ki riungat ki poi skini ki pilgrim henrei ki yat ringkat bat ki blei tangkat tu kan nisngi ka jingyat lenti jong ublei jaganat kan sedang kata haka siterik unaitung manla ubrio na kejela Odisha ujusim kiai kani ke jingle niam hapuri bat langet bakani ke jingle niam kan wanlam ke jingbha jingmiat haka kot ka khia bat kayo ka kot jongki ka jaganat yatra ka jusdang haka sngi ka baar ha ubnai ashadha ka balong ke jingle niam ka bakraw habun tli ki weipat ki jela ngila ban semi ki jingbatai bnia jongka ashadha sia dwitiya devse rat yatra hakikot sanskrit bat kane ka rat yatra ka jusdang nado ashadha dwitiya manla usnem ha Ahmedabad bat kumjuru ha Gujarat. Kabalong kawai ki kabuk siar kabangayo isim benta hakipor bangadon ha Gujarat. Ashadha Dwitiya kabangi jukot ru Ashadhi biji kadai kadak kasin ban pinpau ya kajing sedang jo usnem temai ha Kutch. Nga ai kublai usnem temai kabasuk ya barok hinmen para na Kutch. Kani kalong kasngi kerpang na kabenta jonga. Kat bangadang kinmau sisngi shua ka Ashadha Dwitiya kasngi ningkong jong ka Ashadha la penlong ya kajing pindon burom ya kaktian Sanskrit ha Gujarat. Ringkat berkeput ketem bat bun jat kiwei ki program ha kaktian Sanskrit. Bat la ai kerteng ya kani kerensan ka Ashadha sia pratham diwas. Ka jingmut bat kamaya jong kani kerteng ka penpau yangi banado kapor jong melung Kalidas ubla tho ek poetry megedutam
halor ke jingwan jong uslap ningkong jong ubnai Ashad. Kawai ni gidikot jong poetry megedutam. Ashadasya pratham megnam ashlishta sanum. Kabalongru kadikot kabakongsan jong kani karensan. Katheu bat kakren sepang kilo odum kibaker tawiyari kilum hakas ngi ningkong jong u Ashadha. Paralok ba ngiyok pliang ya bun ki jing sneng bat jing hikai haka imlang salang lingba ka jing le niam pendon burom ya ulai jaganat kamtam ya ukup siliang sem siliang bat ki besem lanot sem jenjar. Ublei uyat ringkat lang bat manla ubriyo haka ni kasla pertai. Kumjuru haka baidai bat ka jing ya lenti jing im. Omdon jing ya per padeng ubaduk bat ubariyo spa. Ubapo bat ubakam kraw haka ni kari jongi. Klem dapat ciliang kadi ke jingyat pilgrim kalong ke bakongsan. Nganget pila jua sengau sepang ke jingyat lenti sa Pandharpur ha Maharashtra. Bat hang ni omdon ke jingyat teu yu bapo ni ubakraw. Henrei la Kenya baro kum uwei nek syakri jong ulei vital. Tang hadian saus ngi kata haka laipoterik ujeliu ka jingle niam Amarnath kan sedang bat bon ba ki riunget na keleng saudong kari kila poi sejamu bat Kashmir na kebenta kani ke jingle niam. Ki trash nong jong kani ke jelaru kila simti ban kit kia hak ban pet bat ban kmi ya ke jingyat bet ya renti jong ke pilgrim ke ban salong. Paralok baro ka Sabrimala yatra kadon ya ke juk ke jinglong ke bakerpang hak benta basati jong ke India. Kani kadai ke jingyat riublei ban let kami ya ulai Aryapa hakilum Sabrimala bat kani kalong nadu ki por bakatai kalenti kadang don da ki klau ki berben. Tat adu kini kisngi haba ki riunget ki let cikitai ki yatra ki baduk ki yo sibun ki lat. Nadu ki jingle niam hadu ke jingpin biang ki jakasa bat ki yo jingmento sibun. Dei namar kani kadau baka rijongi ka persang ban penklan cucu ya ki lat na kebenta ki riunget hak jinglet pilgrim. Lada piru pitmu ban let yat riublei. Pila ban yoi ya ka ek Bharat Shrestha Bharat ringkat bat ke jing riublei jong pi. Ko parari bait kumba julong manla kapor menta ka kintiru kalalong ke basngotenat ban yesem bat pi baro lingba ka program man ki bat. Ngilaya kren sepang ki jingjob jong ki para nong chong sunong. Hapdeng jong kini baro ngidon kamru ban yadai ladi naka corona. Watla kata kalong ke kepada sngohun sisa bamenta kari ka donya ka sti yada ka baklan hakadur jong ka dawai tika. Ngila poi la jan ars pak klur teli ki jing ai dawai tika. La penbiang ru ban ai susu ya ki dawai yada nakatai ki jing pang. Anda pila biang kapor hadien beladep ai tika habaro arwat pidei ban sim ya ka tika ka balai. Pentikna babaro ki dukot jong ka yeng ka sem jong pi kamtam ki balakhamno karta ban sim ya katei ketika kabalai. Kum kalat jingeda ngidon kamru ban penmilien ya ke jingsat kiti bun sin bat pong ya ki mask. Long ki bahusiar haki wei ki jat jingpang ki bajuki haka por slap. Yai ne haka jingkot jingkia bat ya chakmat haka juk kapor. Ngin say sembiang bat pi ha ubnai banwan. Hado bangindai kenduk biang kublai sibun ya pi baro.